khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Khnang ban pynsaphriang ïa ki phlim Khasi napoh ka jylla lane ki phlim kiba dei na ki jylla shatei lam mihngi, bad ruh ban pyni paidbah ïa ki phlim Khasi. Namar baroh shi katta kiba peit ïa ki phlim Khasi ki duna bha kiba wan peit. Hynrei haba la pyni lyngba kane ka apps, la lah ban ïohi lut baroh shi pyrthei. U Bah Banshemphang Tham, uba dei u nongshna bad u nongpynmih ïa ka apps Songhub ha ka snem ba la dep, bad ha kane ka kynti kaba mynta u la ïoh biang ban pynmih sa ïa kawei pat ka apps, kata ka dei ka Scoop Cut, ban thep bad ban pyni ïa ki phlim Khasi lane ki phlim lyngkot, bad phi lah ruh ban thied ha ka dor kaba biang eh, bad kane ka dei beit tang hapoh 24 kynta, shisien thied ki nongthied ki lah ban peit. Ha katei ka sngi la pyllait paidbah ïa katei ka apps da u Commander Shangpliang, uba dei u President ka Meghalaya Film Makers Association, ïa kaba la pynlong hapoh ka Community Hall, Mawkhar, Shillong. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ban thep nyngkong da ka phlim Khasi ba la ai kyrteng U Paila. Ka long shisha kaba la dei por na ka bynta kane ka jingpeit ïa ki film lyngba kine ki online platform. Nga tharai hi hangne ha Meghalaya ruh ngim long thymmai shuh ha kaba ïadei bad ka rukom peit ïa kine ki film lyngba ki online platform. Bad ka jingwan jong kane ka khlam Covid-19 ka la nang hikai shuh shuh ïa ngi ki paidbah ba kumno ngin ïoh ban peit film ha ki device ki jong ngi. Bad khamtam mynta ngi la don kane ka juk lyngba ki TV ruh ngi la don da kine ki smart TV, ki phone lei lei ngi la don ki smartphone naduh mynno. Te ka la long ka jingïarap shibun na ka bynta kino kino ki briew kiba kwah ban peit ïa ki film online. Ka shu long kaba kham pher hangne ka jylla jong ngi namar ba ngim pat ïoh ïa kine ki platform, online platform ba ngin pyni ïa ki film Khasi ki jong ngi. Hynrei ïa ki film Bollywood bad kiwei kiwei ki regional film jong ka ri India ki la ïaid na kham mynshuwa. Ki don katto katne tylli ki film Khasi kiba la don hapoh Netflix, hynrei haduh mynta kiba bun hi kim pat ïoh. Te nga ngeit skhem lyngba kane ka platform ïa kaba phi Bah Banshem phi la develop, ki paidbah ki lah ban peit ïa ki film lyngba kine ki online platform. Kumba ngi tip, haba ngi peit ïa kine ki online platform, ki don ar bynta. Kawei ka don ha kaba phi lah ban shu subscribe, te phi la lah ban peit shibun ki film nangto, kum ïa ki Amazon Prime, ka Netflix bad kiwei kiwei. Ïa kito phi shu subscribe beit na ka bynta shi bnai, phi hap ban siew bnai. Ka lah ban long 400, 500 lane 1000 shi bnai, phi lah ban peit ïa baroh ki film. Te nga sngewthuh ka jong Bah Banshem pat ka dei na ka bynta per film. Phi hap ban siew na ka bynta ka per view, per film. Tang ba phi ïoh na bynta per 24 hour na ka bynta ba phin ïoh ban peit. Namar phi tip ha Meghalaya hi ngim da don than ïa kine ki cinema hall kiba ngin pyni. Ngi don tang ka Bijou, ka Dreamland, Dreamland ruh mynta ngi khlem ïoh ban pyni, bad kane ka Galleria. Bad kawei hangtei hapoh Byrnihat. Te hynrei na bynta ki film Khasi pat ngi hap ban ong ngi don tang kawei ka hall, namar ngi pyni beit tang ha Bijou. Te hooid ka shem jingeh shibun. Ngan ïathuh ïa phi lada ngi don ïa kine ki theater ban pyni, kin don ki film ruh kiban ym duna ïa ki jingmih jong ki ha ka 1 klur na bynta kawei kawei ka film. Ïa kata nga nud ban ong mynta ka sngi. Kin don ki film kiba ka jingmih ruh kan kot sha ka 1 klur tyngka lada ngi don ïa ki film. Bad kin kham palat, ki lah ban poi ruh 4-5 klur ruh lada ngi don ki cinema hall ha man la ki district. Te lyngba kane ka platform nga ngeit skhem ba nangne shakhmat lyngba ka jingkyrshan jong ki paidbah ngi lah ban poi klur lyngba kane ka platform ka jong i Bah Banshem. Nga don tang kawei ka jingkyrpad na bynta ki jaitbynriew ka jong ngi, na bynta ka phi, kane ka jingïoh ei, ngam tip ngi la im palat ha kata ka rukom ne kumno. Kane ka jingïoh ei kan ym ïarap ïano ïano. Phi lada phi ai u briew ne kano kano phi ai ei kan ym long kaba shim, kan ym shong dor. Te tang kawei nga don ban kyrpad ka long, mynta ynda phi la subscribe ban thied ïa ka film, shu buh kum ka film jong Bah Mawa ka Paila. Kawei nga don ka jingkyrpad ba phin ym dei ban ïaleh piracy. Phi, mynta Nga la on ïa kane hapoh ka laptop jong nga, nga la peit, phi lah ban record da ka mobile la jong. Lane phi lah ban record da ka camera ruh. Kane ka long kaba long ka don ka jingsyier hangne. Ka don ka jingsyier. Namar balei? Ba ki briew ki don, namar ki don kine kum ki cyber mynshuwa. Ngi ïa pynmih ïa ki film ha CD, kine ki cyber ki leh kumno, ki ïa download ïa ki film, ki ïa die pat 2 tyngka, 20 tyngka, 30 tyngka. Te da lei lei kane kan ym dei ban jia. Ha ka por ba ki pynsngew ïa nga shaphang kane ka Scope Cut, sorry. Te ka don ka jingartatien ba kumno ngan ïaid shakhmat. Te don ba hadien suki suki na nga la pyrkhat bha, nga shem ba imat kane ka donkam. Namar ba ïa ka film jong nga nga la dep pyllait teng mynshuwa hapoh kane ki cinema hall. Hynrei la dep nangto ba long ngim lah ba ngin buh kham slem namar ba ka jingsiew te ka kham eh shibun, ka kham khia shibun. Te ngi ïoh teng teng ha ki nongkyndong ban leit pyni. Te nga shem ba tang katto kam pat biang namar ba ki don ki, mo, ki por ba teng teng kum kane ka jingjia mynta ba ka don sa kine ki, ba ka wan kane ka jingïa ka lockdown kane ka, na mynta kane ka khlam, mo, coronavirus. Te kane ruh ka la pynjynjar shibun, ngim ïoh shuh ban leit screen shabar. Te hadien suki suki nga la kum pyrkhat haba nga peit kai kum kine Netflix, hadien kum kine ki Amazon Prime kito. Te ka la pynktik ïa nga ka ong ba lada dei ba ngi dei ban dang kum kane, kumba la pashat jingmut kine i Bah Shemphang mo. Te nga pyrshang ban kylli na ki paralok. Te ki ruh ki ong ba la don mo mano mano ba la thep ïa kata ka film hangta. Hynrei nga ong em pat don. Te lada em pat don te balei me men leit thep ma me. Te hadien nga pyrkhat nga ong ïa u, nga ong, lada ym don ba sdang mano mano te ka mut kane kan ym poi shano shano. Te nga ong nga dei ban sdang, em em nga sdang. Te nga kata ruh nga sa aiti ïa kane ka film ha i Bah, ba in pynïaid ïa kane ka ïew lyngba kane ka internet. Te kane ka jingïoh bynta, na bynta ba ngin ai kine ki film hadien ba ngi la dep ban screen ha kine ki cinema hall kine kitai. Ka dei sa kawei pat ka mawjam na bynta ba ngin ïoh ban kamai pisa. Te ka bad kawei ban pynphriang ïa kine ki sap ki jingtip jingnang jong ngi kiba dei kiba don hapoh ka film, mo, hapoh ka kynhun jong ki nongshna film. Namar ki, nga peit kai ki don ki briew teng teng kiba bun kam haduh katta katta ki bym don por wat tang ba kin poi ha ki cinema hall ne ba kin pyllait por hangto. Don ruh kiba salia, kumba nga peit kai kumba na ka 100% imat 80% ki dei ki nongkyndong hi ba ïa peit film Khasi. Te ki nongsor bun sien ngi tip hi hangne ka kham long tight khyndiat sa kawei ruh. Bun na ngi ki dei ki bun ki ïa bun kam. Te don teng teng kiba salia ïa kato ka jinglong bun briew. Te kane ka la dei ka lad kaba bha tam, kaba lada mynta ngi ïoh ban peit ha kano kano ka por, ha kano kano ka jaka, ha kano kano ka, no, mynta ka khyllipmat kaba kynsoh bha. 2018 ngi sdang shuwa da kane ka app Songhu, sdang ban develop kane ka app ne. Kane ka app ka dei ban ïa kyrshan lang ïa ki nongrwai, nongrwai ban nongthoh jingrwai na kane ka jylla ka jong ngi bad ka target ka jong ngi ka dei namar ki nong mynta sha North East hi baroh kawei. Mo. Te ngi leh kumno, ngi develop ïa kane ka app ha u 2018, ngi dep mynshem snem. Ngi dep mynshem snem. Te kane ba kane ka app ki artist kane ngi shu khot kane ka e-marketplace for songs. Ka long ka ïew die jingrwai. U artist u mar shu dep thoh ka jingrwai, u la lah ban upload ka jingrwai jong u ha kane ka application, la lah ban die immediately. Nangta ngi buh pricing ka jingrwai 20, 25, 30. Nangta ba ki tracks, shu buh mynta don ba kwah ban rwai jingrwai jong utu artist u ong, u lah ban upload ka track ruh, ngi die ka track ngi die 100 tyngka kawei ka track. Te da la dep upload ki files, te ki briew ki la lah ban thied. Ngi ba kane ka application ni. Te ki la lah, ki la dep ban thied, ki la lah ban download ïa ka file ruh. Ki la lah ban download, ha kano kano por bym don internet ruh, ki la lah ban playback ïa ka file. Ka jaka bym don internet, ka jaka bym don bandwidth ruh, ki la lah ban play ïa ka file. Kane dei ban ïa kyrshan ïa ki nongrwai namar phi la tip naduh ba kut ki CDs, kut ki cassettes, ym don shuh ka jaka ba ki artist ba kin die jingrwai. Kut beit noh ki streaming platforms kiba long mynta ne. Hynrei shane ki briew ym don ba thied jingrwai shuh mano mano, ym don ba 20 tyngka, 30 tyngka, ym don shuh ba pynlut ïa ka jingrwai. Hynrei ka jingkyrpad jong nga ka long ïa paidbah, ngin ïa sdang biang ban kyrshan ïa ki nongrwai jong ngi na shane. Te ngi la shna kane ïa kane ka app na kata ka daw ba ki briew ki ïoh ban thied biang ki jingrwai kiba ki thoh ki nongrwai na shane. Ym dei shu tang na kata ka commercial value, hynrei ban really encourage, ban pynshlur sha ki nongthoh jingrwai ba kin wan shakhmat, ba kin thoh jingrwai, ba kin record biang ki jingrwai, ba kin la don ka jaka mynta ba kin die ki jingrwai jong ki. Te haba ngi la sdang kane te ngi decide balei ngim leh sa ka film ruh. Ka film ka shim kut tang ha Bijou, la dep na Bijou bapli ki nong producers ka ïarah kylleng kylleng ha Bijou, mynta lei sa ka bai kali ruh la rem, sa ka bai wai, bai lei sa ka pandemic kumne so ka la jynjar shisha kane ki. Te ngi ong balei ngim launch na sa kawei ka platform ba don namta ki film producers. Te ki la dep na poh ka cinema hall, kin launch kane streaming platform. Advantage kane jingmyntoi jong kane ka long mynta, bad kata ba peit film dei tang khyndiat ki briew, film Khasi ba leit peit ha hall, peit ki jaka ba ki ïoh ban ïarah producers. Ne, mynta ba dei tang shu la launch streaming, baroh ka pyrthei. Baroh kawei ri India ki la ïoh ban peit ki film Khasi, ban nangta kan wan ka revenue kham bun kein. U audience u la kham bun, u nongpeit film Khasi u la kham bun mynta. Te kine kin wanrah shibun ki jingmyntoi. Naduh ka rukom thoh script ïa ki actor, ba kan ai kam, ai jam kiba bun ki khynnah samla kiba don ha kane ka line, kiba nang ban thoh jingrwai, kiba nang ban shad, kiba nang ban leh music, kiba nang ban shna script, kiba nang ban kan plie lad plie lynti kiba bun. Te ngi kyrmen ïa kiba ki paidbah kin sngewthuh ïa kine, kin kyrshan ïa kine ki jingsdang jong ngi, dang long iba rit mynta, dang jingsdang ba rit, dang ngi khmih lynti kan don ka jingmyntoi ba khraw ïa baroh ïa ka jylla ka jong ngi mo. Kane lei ngi thmu ngi nang launch mynta nga dei na poh Shillong. Dei ka jingthmu jong nga lei mynta North East baroh kawei. Kin ïoh jingmyntoi lang.